Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro ginilong ki khubor bam takasni. Kashilong la jong football club haswa bakana ireng haga quarter final jong kadurang cup kalimpong yele kai kabla rimtam bar kabahe haga doba Asia. Haga arhui trek nailar kanyukun persha yaga East Bengal FC HJN Stadium Shillong. Kajinge kendo yagilat pathai khubor ha Shillong Press Club ha khat khandai tring unong aiktin jungka club uba Sabor sana uloong ba nakaliang ka club kadap da kajing snogmen kaba kraw ha bagilayo ban poi shadu katei kathong kaliang ka Shillong Lajong Football Club mga kumo no aiktin jungka club bagi general manager jungi belalang ni iba haba lengdo te ngisngoban Panpar kajing ay kulay piki press bahaga po kabala kam slam kandya ay pilayo bandan lang haganika por ban shim haganika jing pathai kaba khubor kaba klub garan ban pha ting sobon ban pau kajing ay kulay sepi pahro kaban kong kabang ikwa ban pau haganika janmit kalong ya ka sarkar kaba haga jing simkhya ka jongka ngilayo ban sakhi ya kawena ki tournament ki barim hapo kaduba Asia ya kaba lala barmanra haga nika nongba kaba ngi je mangi barkumjo ki ba ki breu jo nika jelah baro kawai ki breu ki ba sutanat hai nika jina kai football tikumta nada klem ka jing trei klem ka jing le sitom klem ka jing snokkhya naga leng ka sarkar isu thu ba nika tournament ka namla banwan haganeka nongba kumbanging lioban sakhi nanta gisgoro ban ai khublei ya ki nongkershan jongka Shillong Lajong Football Club ki bahagi ni lai tili ki jingila kai ki beladap ki belalong hangni apo JN Complex ya ka ba ngilayo ban job igar tili ban le drone ru bat ka FC Goa gi ke jing kershan ka ba nadu ka ban sem ya ki nagi pai ba baro kiblon jengai nanu jainte hills wan nagor hills ngai bagiwan barkumjo na riboy na po iskas hill barkumjo na ki wegi district ba ngilai ya kajing don ka joki ban kershan ya ni ka club ka ba yele ya ka duran cup bat menta nagane ka jing kershan barkumjo ru naga jing ya trei tenge jong ka club ibaro ka wei lapoi ban khe yuso ta ka bawan haka kerdan menungkong haka group stage lane haka jila kaya khen point ting sngo banai khulei shika de ino kershan jongka Shillong Lajong Football Club ki ba layo ban kershan hakini ki laitili ki game ki ba ladap bang imla ban khlem de pen pawru gajing sngo ngo nam taki coaching staff gi jongi hapo gajing alam gi jong Jose Carlos ya ka ba kilai sitom man laka khilmat malai ya jing trisitom ka jongki bat baki player kat klayo ban ai ya ka jinges nok tilang bat kiniki coaching staff ki jongi badai na takadaw ni sutho bagani ka team kalong kumba kalong menta tementa anda bangila poi pat saka quarter final kaban salong hak arfoi tarik kabamut hagani ka singi balang kaban wan ni nagaliang ka club nilai tihi ke ba ki coaches kile bagi layo balik pet balik jengok ba kajing pengkre kalong ka babiang na nong sedong bat bang isngo ban ai khublei ru wadi Shillong Sports ka ba layo ban ai hagi ni khilet sengi ya ka madan ka ba ngelayo practice hang tu po Shillong Sport Association Stadium bat kumjuru ngai khublei ya ka sai nehu ka ba ladak lamdon kini ki beriu ki barang kajing sengu ye saukhia je Shillong Lajong Football Club se nawan ngi fitip bagi dan hadu mentai laga jong Ramadan ye kajing don ka kajing aikti jongki kalalong sya ka ba ni sengu sika de kumba ni sengu thu bagi cipa kre te kalong ka biang ba bingi kelos kam ba kene tiyo banwan ha las ni kene apoi tarek kajing la kai kalong bitanan bar kene ke tim ka ba ni tip ya ka kum ka we na ki tim ki baklan ki barat ba tam hapo kene ka ri ke jongi bat ba kini ki kene ke tim kene ka club kadon hapo ka ISL mangi don hapo ka I League te ka bangi don kam hagani ka senjam ka ban sawan mentagalong bangi da yawer ki pat ba jong kene ka jala ka jongi bakin wan ban kershan
hakane ka arfui tarik ka balong aksi balang haka por nyau beje ya ka ba wala pedeng ka jinge kendo ka bang suthok ngi kendo ya ka tim ka bihab burom ni ka jing klan jong ka ngit skem ba kalong ka jing la kai ka bitanak da ka baki pat ba ki menwan berkesan ya khaddo ya wai sashi sen pat ngai khuble ya baro ki balong kti hakane ka jing la kai ka ba ka shong la jong bol klop ka yo ban le kai ba ngi ngit skem ro ba kumba kira kesan lagi por baro kira ha ki kesan ba pura haki sengi kita yo barki por barok bilang wan kabak ni klub kan yo menja seprang barkanang kiu nak ke por por lerong ka ba la sing lawan por sak kedan ka ba kham jerong haki la kai bilang wan kule sibon